Alor kajing syak kan tho hawe bar jirla yaw belatip kerteng kum usat ya ranjan bora persya e kajing ja ha kasni penlong rali ka khasi students union bat kajing syak berngem ya ki beriu ka jirla ha bekran chikla pathai kubor u chairman u loong bakum kinong song snong yimla ban pediang bat omla ru ban sya e kajing syak kren to met bat syak krokti nga pedang subhai phi sochisin ki perlok ki prajor ki bei e ki chunga ki buju korshan ki buju support na kapor sakapor ha kanika channel ka chunga te nga karpat e phi ki tu badang thmai sing bha subscribe yani ka channel jonga bal ai karteng se mersing khnang ba pinyo ki video ki ban upload thmai na kapor sakapor te ha kanika kapor perlok ka e kita benta ka bang kwa ban keren kolong bahadin bang lai i hakiran san social media ngadap daga jing sing bitar ha ka ju kapor barkani ka video kadai nabanta utu satya barak ne buruk berek ne ngamlakan mau bha kani ka video nabanta jong tu satya utu khlajaj utu khar tu mender u bakan tho ya kataka ya ka jaj benreu khasi ki jongi ya ka jaj benreu khasi hunyo trap ka jongi ngan soka bandong yeme dekhar kan mau bha memdei bentuklar ialah ka jaj benreu ka jongi I ingin tuklar mangihi kidei kibadei ki try jaka kibadei ki try ri ki try muluk om bemen tuklar mame u khla jaj u mender chisngi namar bangi nyim tuklar ya ka jela asam nyim ketho ya ka jela asam khlem dadon kidau temeru kan mau bha wat nom kan tho klumar ialah ka jaj benreu namar karkom im ka jongi ki khasi bat karkom im jongme udkhar kaya pher baklabak habakumta da anstat bahai tu thlit jongme te uni u satya uni udkhar u hab ban panmap pajba hakiran san social media lem da kumta nagaliang ka jonga ngamaham tenge ya uni udkhar lada panmap hakiran san social media ban panmap pajba ya ka jela me khalia barok awai ngan ong yauni udkhar deishu banwan yu kujat hang ne hapo ka jela ba ik ka jongi kata kade ka cing kerpat ka jonga bat ka sorkaru kade ban sim de ki senjam ki batang bat ki bor pulit ki ban sim ya ki senjam ki batang ya uni udkhar ngam ong ya barok kita ki khar Henry uni balapau haki Facebook haki rensan social media ya kini ki kentin ki bawla tho hakanika Facebook page ka jongu nimla ban priang ngikum ki try jela ngidap da kajing sngau bitar bat kajing sngau kloj aku juga por namar kiwei ki namar dawbom dei ukhasi uwan bantuklar ya kata karkom im karkoman jongi khasi Henry ban ben ban keno yengi khasi Henry nga suka benong hang ni ngim patuklar watang sisien ru ya kajala asam temeru memdon hok ban tuklar ya kajala me khlia ka jongi namar bang ngim sha hiru baki wei ki jaj benriu bakin kan tho ya ka jaj benriu ka jongi namar kam ya dei hiro ban kan tho naki wei pat kijaj benreu shaki wei pat kijaj benreu ban kan tho ladangi kwa mangi ban keren ngin keren hi dalade prajaj prado parsnam ban katiu ila ka jong ka jela henry ban ong ban keren hi dau mender chisngi ginam sha dalelero te masuk kerpat hang ne ya phi ki perlok ki prajor jong ka jela me khlia ka jongi pisnyau kumno halor kini ki kentin ki bau ni udkhar uni satya ulatho hakini ki haka Facebook page ka jongu nakaliang ka jonga nganu si ongi phi perlok ngamla ban priang ya kani bat ngaprem jur hakuju kopor bat uni udkhar udei ban penmap mardor lem da kamta nombet hiru ban wanu kejat hang ne po ka jela ka jongi bat uni udkhar ngasayu iru nakapor sakapor usai kan shot hakapor ka badon kani ka yatra ru uni udkhar usai mi ban kan shot nabata ka tu ka jingle nyam hangte hapo mau jong boy ti nga kumuwi na ki nong song snong
nang ni na po kajela ngangam laban priang lada umpat mampat ba haki ransan social media sisin bo ulakan tho hadu kadek ni ya kajat benru khasi nyo trap ko jongi te ngasu ong ba yo nu dukhar uni satya unam bit chu ban ngon yu kejat hang ni hapo kajela me khlia ka jongi kat ba umpat pan map haki ransan social media lani yaki pajba jong kajela me khlia ka jongi te tangkat ni ki kentin ngin sai kendu pat next video khoblei sibon